Ngadon mentah hang nia po Malki Ground haslong hakaba kadang don kenika kejing syak tangan ka baklem bu por ka pelong da ke Green Tech Foundation but dang hin kesngi la yo jing tip ba u chairman jo Green Tech Foundation iba ban Theodore Nonglang iba lam khmat ya kenika jing syak tangan na lahap penkit no i hospital namar ba namar ka jing tlot jong kamet ka phat ka jong i hadin baila pelong i ka jing syak tangan ka pras ngi lenter but ngi yo jing tip ru ba ha ka hospital idang yai beteng hi kata ka jing syak tangan ka jong i but hang ni hapo Malki Ground peding i bau general secretary ba ritri lingdo ila shim ia kata ka lingkor ban kit nakabenta ka Green Tech Foundation ban ngi iru hadin jangaya shibonut kinong kershan ki blawan na keleng saudong jong ka beri nyo trap ban penpau ka jing kershan jong ki ya ka Green Tech Foundation but kin kat halor ka ni ka jing syak tangan ka jong ki ka pelong ki ban wan hani pak Malki Ground ka long bakin ka jing dawa ka jong ki na sarkar ban nduk pendam no sendon ya kata ka project ka luxury resort project ka baka sarkar ka thmu banchna ban penwan do dia ka dolen nong hapo lumpong deng ka ban hapo umyam haki thany umyam baki ong ba ki don kam ka sarkar ka don kam ban penduk pendam no ya kata project napo lumpong deng hapo ko or ka existing orchid resort ka ban hapo umyam hindrai ka kum ka ong ka jongki ba ka jing kren dang shen ba ka tourism department ka klem long ka besai so but ki ong ki yai ban bet ba nang nish khmat ru kin yai teng ya ka jing syak tangan ka jongki tat hadu ba ka sarkar kan menjor ya ta ka jing dawa jongki ngadon menta but i general secretary jong ka Green Tech Foundation i bala shimti ya kata kelingkor ba in pelong i kani ka jing syak tangan ka pam bu por ban persya ya ka raj ka sarkar ban IT ya ka Lompong Deng Island sha ka umyang private limited ban shna ya kata ka resort ti ba ritri ni kong e fis ngo kumno ba menta kamet ke jong ngate kadang kambiang mendai hadu kata-kata nomor kadang sedang dang menin selong asu kadang sekelas dang ban long dap air po semua kata ya jeng sang kadang klan kambiang habni lai kabat ke jong the kwa ban kelimo ka sarkar kala minhakani pila don ke to ka talk sini ka jing kren bat ka tourism department hang tu ka jing ni na ka to ka jing kren ka pelong pria pi ba pinang yai penjur ya kani ka jing ki ka jong pi ka jing kren ka jing pensai ka jong ki na kaliang ka jong director kalong kumju hi kumbakaran chief minister but sembut menteri rambak ka jong ka ju hi ki ong sapang kita ki bamla asu ban wangi kani ka project namar ki daw ki long ba ki ladon la kata ki ba hana bakin umdan kita ki jing tai nangkong ki ong ba umdan permanent construction hadin tag ong ba tom da permanent construction tak nong sanu ka kata ka environment jong Lompong Deng kabar kalong ba otong inam le so ka permanent indan ka temporary yang katar kam long nama fikta nama kan long commercialize ka jaka pitmu ban penlom ka wat slik te hadin nang tu part ki kren ka lunch ni ka ju ka phang hadu bangi ngim su thau su kem kren be ya kamat ka begini ban kren kan halor ka jing long kerpang de ka me mariang ka jong Lompong Deng ka demand ka jong pi ka jing dawa ka jong pi na ka sarkar ka dei ban long kumno nadu ka singi ka benengkong hi ngila file ka petition sa director ECM tourism minister but minister in charge songka environment ni pada chief minister hi kajing dawa kajongi kalomba kabanungkong bakiri ban withdraw ban scrap no asindon ya kadika project bro sentro punrew ekar handrai tang lai punrew ekar kabakta yu Lompong Deng ngila karen shairu haga petition kajongi baki kita kijing tai gi bapi bantai haga orchid existing orchid hotel ngimdon ne ban ong nomor kalong commercial lupa kacaka handrai yu Lompong Deng pad pampajlong commercial menu padang batang ban ya ru kom dan kelenti ya hapsong beda kaliang long thriving bhamog gi ong ten pareng hakata ka flora and fauna tengi ong perwan ra ka commercial but ka corporate exploitation Lompong Deng kam yahap
Te weng no tang ya Lumpong Deng ba unsha ha bentah ha kanika project jong ka luxury development jong ka resort bar ka spa tang kata hai kadika jeng demand ka jong ina dukas kinungkong bat hadu mentaru ngiyeng halor kata knong rep. Hakapor pi rai banyak kinde. Kaya ba pelong ya pi ban fokus ba hau Lumpong Deng namar ba kalkong kerja keren ba ki katu ka ni ki members jong ka green tech ki ong ba katu ka jaka hinde. In fact the entire Yam area kan kapag thobi ka orchid ka mentaru kadai kalong very sensitive te. Ti nagaliang ka jong ka foundation nila adon ka study lang ba ka academic and commit ka academic but internship cell ka jong ki faculty members ka jong kila conduct ka study halor ko Yam Lake kila ayo ban study halor ki aquatic species kila ayo ban study halor ki avian species kum ka jis ka bangan sibatai syafang kani palay bengisim serious hadu kani Lumpong Deng kalong ba sao dong sao kun jong ka Lumpong Yam kila don lupa ki commercial establishments kum ki hotels ki restaurants nata ki don kini ki automobile workshops te kini ki sim kimrat poper kila long displays lani kila hap pet no na kini ki jaka long commercial te ubah keduk menta ya kini ki kenja species kat kum kowe ke independent study ro kadon ko ang bahdu sispa sa punyo teli ki don kita ki migratory but avian species te kini ki bak keduk menta kini hadien baki sabe no namar kalong commercialize kapung ka saudong sapun dengan pung Yam ki yori hang tei ha Lumpong Deng te kadim katai ka bangi persang pun persang tu sa sarkar ba watang ini jaka ibarit iba menta iba kedup ya kini ki jajing thau ki bakarpang ki pelabo ulai balai pi kwa bani pentut kan Kajubab jong sarkar halor kitu ki ding bela syak pen klem menta po Lumpong Deng ke sarkar ko ong ba ya kitu ki ding ke sarkar kamdan bentai bat katu ka kajing le jong ki riushimet bat kila kem ru katu ka ningut ki badan bentang tu bat kawai ru ka baki ong ba katu ka jaka jong sarkar bat ki ba le ki dan kendiat ban ong fi ngok nu ban ong long tengin nagaliang ka jongi ang tapon i mano kita ki arngut ko fi okam mi kita arkem pen ir ban puanchak ma tu kim batai ra te ki dak kisin ki pelas dang mentrai kan project ni sim hi pakadai nakatu ka jing pen klem jong ki dien bat sakat nu kan ka sarkar kan le thok kan buri bat bakan pen kulmar paj ba halor kan ka phang te ki paj ba ki shat ki start bat kila isai bi ka kom le jong ka sarkar te ha ba ar pat ka bede ka jing ong ka jong ukon rat ong ma ba ka te ka Lumpong Deng hot ngitip ba ka ulan ownership na ni long tra jong te ki bat da ka MTDC lada Chief Minister Menteri Ramba ong ba kani ka government land ka jaka sarkar bat ki paj ba lani manu ki ki don tang khandiat ban ong kadai ka ba yalam ba kelas si kadai bat na penrem jur ada penrem jur ti kena yu Menteri Ramba namar ban maintain ya ki jaka sarkar ban penbiang ki jaka sarkar kidai naga pla ka tengka ka pisa ka jong upaj ba te kumno pat Menteri Ramba unut bat ban penkulmar bat ban tap miau ya kata ka jing long try ka khando ko siap ka jong upaj ba kapur kalaya ngila nang start ka juk kala nang sai kenyo ikini kamento mentok ki jong pi ada kai ka sarkar ka kayai le menti lani kam pen sngowi kita jing lawa ka jong pi ban penduk pendam no ta project na po Lumpong Deng ke ka rai ka jong pi nang ni skmat pat tengin nang peteng bet kan ka jing sa jing et tat hadu pa ka sarkar kandawan ban pendem hi lani bakan wan ban ong no ingi berkan ada ka jing tho balawengi Lumpong Deng na ka bantaban panhap hakan ka project ka resort berkasbah te ka song pat sa ka sarkar la ka kwa ban le menti ka kwa ban le kuman kumne ka thrai omshu bakan yokit mediap tang kawai na badan malki rai mat ka kwa ban kit adu artli ki man sim tang ni na badan malki kong pi kwa pila ban batay ngi kindiat ke ka pelong i pi ban ya sno akti lang bat ka Green Tech Foundation ban pelong i kenika ka jing sha than ban bu po hakaban kong hi long nakaleng jong ka women organization of Riboy district namar ngawan na kasengyam ti ngiyo i lang baki media
ya ke jing shong shat thangan jong ke Green Tech Foundation tina kaliang ke jong yero ngim jihad marla ngim jihad shokshin ni pan ki kwat ki slala ne ki information ki information ki ba maki ki oban kalek te hadin mengila yo ban pule kata ni sungong pa ki don kanong rim kanyangi kamtam kum kilong kemi jong kadong kathan mo namar kum si bentangi tip ba ulum pong deng uhap hapo Keriboy district te kum kilong kemi jong Keriboy district i na ka bersim jong ke jing sopia ki badon ke jingkit kli na ka banta kala we jong ki khun ki kti ki banwan hak pateng banwan ni kwa bangin sim banta ya kan namar ngim kwa ba uti ulumpong deng undu no ya ki jing internet ka ba ka jing internet ka ba ka jong u ka ba kalawan lupa na kamariang longim kwa ngindang yu i kita ki jing internet ki ba shoot haudur na ki breu dei helor kata kanong rem ka ba pelongengi bangin mi sakmat bangin kersan ya kan ke issue jong ka GTA haji sisa ki members barok khat ke bangi don hapo jong ka ward si ki ai ba ji full support kiawan hi man kasingi mo bania kersan bania ai mensim tamba na kaliang jong ngam ko aba barok khat ken sim ya kata gajing ya sha jing it kumbaong namar ngim tip kene gajing ya le lano kan kon ngidon kami ki ba ken sim ya ka banta yu li si jabang ngam la shu ban continue ke ya kane ki ki members ken so continue na ka banta jong Ika pa pelong yu pi ban mana ni kejaka ban pawe ke jing kershan pi kan ka district. Namar ba kamde jong ka umyam de ga jong ka Riboh district barok ka them jong ka Riboh district de ka takada ba ni haban ya ai men sim gum ne amde tang mangala da don ginong wan barok khoj jong ka them Riboh ngi kwa ban mi ban wan kersan ban ya ai men sim namar amde ga jaka jong kiwe ga de ga jaka jong ni ide hiban ya da persya hiban ya da ba ka sarkar ngimla hiban IT ya ka ba kile kat bamon amde ga jaka jong ki amar ka de ga jaka jong ni wat la daw konrat sang mau long utaw ship minister hapo ka Meghalaya jong ngiru ude ban kersan yangi namar ude ban senchar hok ya ka imlang ka salang jong ka pajba pajpa jong ukup cheliang usem cheliang namar amde ga jaka jong usimet ka de ga jaka jong ka Meghalaya jong ka de ga khandeu ka sap jong jong try rija try muluk jong ka bri jong khon hunyo trep hunyo skum jong Evaluation will be submitted by the village student that was selected because the authority had accepted the bid for 2,000 subsidy. Habang ipay pa na kuy kaliang ka sarkar jala lingba u menteri rang ba sarkar ke jongi lingba u sebut menteri rang ba rukum juru tourism director kila batai bat kila ban jur halor ke ni ka mat ba ki ong ba kanum don kanu ka permanent structure le ni ka jing thau ka ban ne junom hak te hapo ka dolung nong hapo lumpong deng hindai kin dei tang kita ki tens ani kita ki shaminas ki ban shna hang te khnang ban pin ipu ipi ka te ka jaka hindai na ka green tech pare ki ong ba i ka tu ka jaka ai ba kan long kum tu nai pin thot ka te ka jaka namar ba ka de ka jaka ka ba ki bon teli ki judge sim ki ba wan ki ban ri tengan hak te ka jaka ti ka e ka ban mi na ka ni ka jing ka jing ya pin i bon ni ka jing ai deng hapring ka green tech foundation bat ka sarkar jala tang kisngi ban wan hi kila an batai ki yang ni ban ni kat bangi nawan ra ki update sani ki jing tep ba pura halor ka ni ka mat ngade ibang te maurina ta for frank media ku be ka pa jong pi baro